Kani gadega Bati CCTV. Kom si benta ban persya ya kejingdon ketiu lat akakam thambor ki kenthai ki balet interview na kabenta kakam public relation officer kumalapau ki khut khubor ki kendiar sngi balalen hne ka sngi ka arpun re kola lingkon ki artli ki seng bakan thob ya ka civil society women's organization CSWO bat ka seng thma urangli ujuki tur kila pelong da ka signature campaign khmat ka yeng sa ulat Raj Bhavan hakawai pat kabenta ki nong tre jong Raj Bhavan kila penpau ya kejingkersan bat pensya baulat ujudan keti bande iki kamja klia haka yengsa jong u haka ni kasngi ka arpun re kola lengkon katba kari barak kawai kadang rakhe kasngi republic de kini kiseng gilapan pau iki jing persya bat dawa baulat ude ban hiarno na kasuki kum ulat kani ka jela bat kila berngam ru baya kani ka signature campaign kin sapa show president kari Pranab Mukherjee ban bishar ya kani ka kam haka ni kasngi da kispa angot ki paiba kilawan ban shimenta haka ni ka signature campaign ban dawa yo u ban hiar shuki kumba pio asngau ba yo I hakikat kubor uni ulat jongi ujrong kti ukta kti ki kenthai bat kani kalong bian kalong persya om tang ya ki hok long briu man briu ndrei kalong persya wat ya ka an jong kariru usong hang tei da ka bapen don kam bakla ya ka bor ula yu rot wat ya ka constitution jong iru ban ngi yeng hang ne menta kasngi bandawa marmar bau hap ban hiar shuki kani ka jela Meghalaya kanoma ya isha ya kum kini ki kam lakas dang na uing ulat do de he wuhan ne ki ret ki riaru kani ngi hap ban pensawa baki kam thambor ki kam bian pasha ki khana ki kenthai ki de bangi kum ki nong song snong hakani ka jela Meghalaya nginum ya isha bangi kentu ya pi ban puli ya kani ka sithi ka bangi tho shau president jokari India bar haba pila sngo tho ya ka to ka sithi bat pi manjur sngo pha ban ai ka kerteng bar ka jing soi jong pi kum ka dak ba pi kershan ya kani ka jing ya khon persya ya ki jing thambor ya ki kenthai bat khana ha kani ka jilla sashi sin ngakar pat ya pi bakat pidang up balik jengok hapo ka yeng jong ulat tongin yada ya ki hok ki jongi tongin ya bat burom ya kan ka yeng ulat baka numlong kata ka them ba ki kenthai ki sha khai ki sha bat bor bar ki sha takti daune ubadei ban yada ya ka hok jonga jong pi ti paralog kindon ki paralog jongi ki bayat bar ki tu ki kot bat kan ka sithi ngob hada pule ke sithi shwa ba pin soi nang ba pin tip ya ka ei bangia dawa ba ya ka ei bangia khon kalong ka ei ka bas ngosi ba mangi ha jela Meghalaya ha kasngi republic de ngi hab yeng khmat ka yeng jo ulat ban dawa ba u hab hiar shuki mardor bat ba de ban weng no yo uni u vi Shanmuganathan namar la mi ki khubor ba ujrong kti ba ukta kti ki kenthai ba kani kalong bian bat kalong ka sexual harassment ki kenthai hoi ka mi ka khubor ka tu kani sngi menta ha ka media handrei shu kila kubur sedaki staff jong ka Raj Bhavan ba ya kani ka jaka kila pen kala them ba jia kini ki kam auria bat kila ya thoru ba shu shabar jong kani ka yeng ulat ru usit melin ban le kini ki jat kam tingi yeng hang ne ban persya kum ki nong song snong ngitip bakam don kanu ka pos ne unu briu ne ka briu u bakam hak le jong ka constitution bat lada ude ulat ne ude uriu madan ne ude officer ne kani ka jing takti ka jing le ben ka jing bi an ye ki kenthai ka dei ka ka bangim dei ban yaisha bat ngidawa ba uhap ban her shuki mardor khnang bakan don ka independent inquiry bat habala adep ka inquiry kan don ka prosecution kadi ban ya ikumta bat kalong ka ka bas ngosi namar hauni usnam bathamai nadu u kasngi ka baning kong hi ki don kum kini ki kam bian kam bat bor ya ki kenthai bat kasngo ngosi shu namar bahana ki ong bangi dei kata ka jella ka badai kata ka jella ka baburom ki kenthai ka bashim jat na ka kenthai ka ba dei kata ka matrilineal society handreng yo badang shirkai shu kum kini ki jat kam ka jingdawa ba un hiar shuki
Home Minister Habashem ba kadon ka jing khai jong ko kan thai haka guest house ka bapnya da ki bahayeng bahasem jong Home Minister ru kampat kut kadang ya hi kan ka jing dawa nre shu pat la mi shu ki khubor bawat ulat ru udan kti hakum kini ki jat kam ngi kwa ru ban ai ka jing kershan ya kini ki staff jong ka Raj Bhavan namar ba daka baslur ka kam ka bakile namar ba kala bandon le se ka jing pen shitom ne ka jing pen wit shu ya ki namar ba ki kran kumne ndengi kum ki nong snong jong ka meghalaya ngin ai ka jing kershan ya ki namar ka de ka hok jong ki ban kran bat ngi sngo buram ba ki not ban mi chakmat ban kran halor kum kini ki jat kam namar bon sin ki breu kham tam ki batre kam sarkar ki ong hana ba kim don hok ne kim not ban kran renga kwa ban pen kan mau kham tam ba ka de ka republic di menta ka sngi ba ningkong manga mapi ngi de ki citizens shwa bangin long kita ki public servants ki officer ki breu ki bat kam jong ka sarkar ningkong ngi de ki citizens bat ngi hap ban yada ya ki hok ki jongi bat ya ka constitution jong ka ne ka ri te kumta ngi kwa ru ban khot bat ban pen slur nama ki don ki kin thai le se ki bamnut ban kran ki basngo ba uni ubreu de ba don bor te ki kran ru kam nam poi se hendre ngi kwa ban ong ba kam nam long kumta ho ngi hap ban yada ba kam nam pau kerteng bam nam pau pai ba ka kerteng jong ki nama khata ko de ka hok hendre ngi kwa ban kentu ya ki ban mi sakmat lada don kum kini ki jingjia om tang hayeng ulat lada dei ki wei ki office sarkaru ngi tip plan baka don kan ka sexual harassment bat ngi kwa ya ki ban mi sakmat bat ngin ai ka jingkershan shu kalong ka ka basmusi baka Meghalaya government kampat pentre kam satya ya ka sexual harassment act kat kum kan ka act hapan don kita ki sexual harassment complaint cell internal complaints committee ngioi wat hanehu ru kadan kan ka sexual harassment ba kanehu ka klem dan ka ICC ne kata ka internal complaints committee bat kimla asyu ban pen slam ladir palat nama kan ka an kala mi nandu usnem ar hajar khatlai hadu menta 4 don ki internal complaints committee haki office bat u DC ru hapan bu kata ka local complaints committee khnang ba ki breu ki batrai haki dukan ki batrai private ki badai ki breu ki batrai haying breu le ase lada don kum kini ki judge jingsha takti bajrongti kitu ki try I come ki don hok ban complain hakita ki local complaints committee let thombor jong u lat gajela jongi hakaba ula takti but la do nakanga but la kodup yaki don arngut khna but kani kalong ka ka banginum la banisha namar babun ki khna nadin kani lagi bandang ko akam lada u khli du jong ka jela ule kumni ki wei le kin sale kumno bat kani jing persha kalong ru halor ka ta ka jing ya rukom thung ban interview min miet bat ka kom le yaki khlung yaki khna kumni kalong ko ba ailat iki wei ru begindang yai bot din ikini but kani jing dawa kalong ban tho shu prime minister bat shu president ban weng mardor ya unang ne jaka na nginum sha kum gini jaj bre bakin wan su thit ni pen rem jur ya kani jing ja but ni kentu ya ki kin thai baro ki bala ju shem kum gini ki sobha wan sakman wan kren wan ya thu ini Kani Gadega Pati CTV